Sherman ka state planning board ba lambar mangyang hulong ba kipai ba kami khalaya ki kwat ka jubak ba shai nak skor pedeng halor ke issue ke bede bar ka jinawa inala pemet hakani ke jela Kuat tang kawi ka answer ngimla banong ke ka reservation jong ka central government ka answer ka bangi kuat kalong ba yes or no pinai na pimai but lot of pimai ai ka reasons bali ba pimai la piong bit ba ngimai without reasons ka tang ngimla ban accept nginyai press but nginyai demand ti nginyai up ya ka jingwan jong union home minister Amit Shah sipo nong ba Shillong but ngin sa yo banyakan hakamit jong ka jekan lang ringkat but ngin sa peni ke bangi haban peni but hakani ka sing buwan kamut ka jingakan jungi kan compare kamde shu tanggum ka delegation and kan long bit bangin press ba you ba we want this ILP hapo state ita ILP kadangdan bit hapo ka hapo tisna mu jungi hadu menta but kay kabang iap menta kay siyong bay iap yung kita ka visit yung Amit Shah siya ni nak menta bunuan ban discuss yung ILP ti ILP hi hakmat yung kamyap namar ba sisin hi kum kinomik mat ngila the pass yung resolution kaba akong santam hapo ka flow yung ka house kamdoy ban silang tamula andre ngin demand but nginyay demand ba ka ILP to be implemented hapo ka jala ka jongi katahi gede ka ba ka thong ka bang ibu akman suban hang ne ya ka state ka bam shimla dawa banyoy ka ILP kurlong ya ka wi ka state kata ka mod Manipur ngi hang ne le lapas don da ka resolution kamot ngi peni ya kata ka jinglong seriousness ka jongi kum kinong mikmat te nginyay ban nginyay press but ngin haban shim ban khaplong aggressive ban peni be chakmat ya ka government ba we demand ringkat bat ki pajba jong kajala ngi kwa ega LP kata di stan hadu menta